Ngai kublai yapi baro haga kerteng ka jautra Jesu. Do gani ka sengi kan lap yapi haga jingkot ke jingkia haga jingroi ke jingman baha. Ka khubor begini pusan na ka ktinu blai menta kalong. Wat ka nuti ru haba ka ngej ublai uplaj im yaka. Ngini pulih ni kitab Joshua henry lenong kat arpausan. Baru Joshua ulari pen im yaka rahap ka nuti. Bat yaka ying kupa jongka. Bat ya baro bakala don bakala syonga Israel hadu gani kesengi namar bakala buri ya kita kinong lam ketin ya ki bau Joshua ula pha ban sentiat ya ke Jericho hakil lenong ki ba khamsha khmat jong ka kitab u Joshua la ya thu shephang ka wei ka briu ka bakerteng ka rahap ka ei ka jingle jongka bat ka ei ka bajia ya ka bat ka ying jongka hakani kapol nginya pek lightly ki banginya pusan syabhang kani karahap ka banengkong ka ei karahap ka baar balai laplai im yaka ka balai ki jinghikai bangiyo na karahap ka dei ka thein nuti ka thei dimet ka bal ka jaka syong jongka ka dei shakirut nong jong ka nong ba Jericho ha ka ba ka ying jongka ka long hangtei hajarong kenro ki benta juga kenro Jericho ki belaker tawir ya ka nong ba barok we u Joshua hashwa ba un wan she Jericho ula pha arngut ki nong sentiat ban le rung hapo Jericho ban sentiat ka ei ka badon kumno ban le bat kumno ban hirtmai ke Jericho kini ki arngut ki nong sentiat kim don ke jakari ke jaka ban syong thaj hangno bat ka jaka ka babiang yaki ka bakin lait na kanono ka jing suba ka dei bakin lait ha ka ying jong ka rahap namar hakani ka ying ki shenrang ki jurung jumi na ka por sha ka por habakini ki nong sentiat ki lapoi ha ying jong ka rahap kalaburi yaki bat kala penkular yaki ba onda habakin wan ban hirtma bat ban job ya ke Jericho kidei ban pelaj im ya ka kemi yo kapa bat ki para bat ka ying jongka barok we kani ka briu onda habaki sipai jong ka Jericho kilawan ban wat ban talasi ka ying jongka namar kila suba baki nong sentiat na Israel kilawan ban rung hapo Jericho kilawat hangdu kim shem bat ki perkhat ba kin shem haka yin jong karahap henry karahap kalaburi ikine kinong sentiat jong u Joshua namar ka nget ba kayo asngaw syapang ki kam ki bakraw bat ki bapla ki baublay ula le haki hun Israel na du bakimi na Egypt bat komno ublay ula le shibun ki kamba ha riklaw men baki hun Israel ki yait lenti kumno ula penrengat ya kedriyo basaw kumno ula penrengat ya kawa Jordan bahkan long kalen tiba iki kun Israel ban yat kumno ublay ula ai ke jing job ya ki kun Israel harikla kumta ka ngej ba ublay jong ki Israel uday ublay halor baro bat yaune ublay amdan bala ban khang haba utmu ban le ya kano kaba utmu ka sautu ya ka bor be jing kraw jaw no blay ba amdan shu way pat ublay ha pertai like no blay jong ki Israel kumta da kata ka jing tip tikna ba ki da ka bor jaw ublay ki Israel kin job ya ke Jericho bar ke Jericho kan hap ha ka ti jong ki Israel kani karahap kalale bha ya kin arngot kinong sentiat jong Joshua kala pelaj im yaki na kajing syate na kata kajing syakem haki sipai jong usim Jericho dei na kata kadaw ujos ki arngot kinong sentiat kila kular yaka baladakan ri kan mau yaka ei kabakila kren haka kabakila penkular haka ladakan bat scam yakata onda bakinwan ban job ya ke Jericho kumta kin pelaj im yaka
bat ya ka ying ka sem jong ka kum bakala kerpat kum ta haba u Joshua ula job ya ke Jericho ula penyap napang bat kelung bat kena bat kentei bat rangba bat temen bat jing ri jing do paro la penyap lut bat la maj napang ya baro ki badon hapo Jericho Henry tang ya ka Rahab u kpa ka kmi ki para bat ka ying ka sem jong ka la pelajim kadau kalong damar kadan ke jinget ha ublei ba ublei ula ban le iki kam ki bakrau ban job ye ke Jericho da ka bor jong u ki Israel kin wan ban job tmai ke Jericho badru kala kongu ba kala le thik kumba ki arngur ki no sentet ki lab tha ya ka bakan le bad kumta habala hirtma bad habala job ye ke Jericho habala penyap ya baro tang ka Rahab bar ka injong ka kala lajim bar ka jingi kai ka bang yo na ka ni ka Rahab kalong ka wei ngi yo i bakadon ka jing perkhat ba ka jing sngokhia ya la ka ying ban pelajim wala ka sngothu ya la de ka ei bakalong Henry ha ka do not ka don ka jing i ya la ka jong ka ying bar ka jing sngokhia ba de kata kabala penlong baka ying jongka kan lajim namar kala lebha ki briu joble kala lebha ya kinong sentiat jong Joshua but kei ka bang yo jingi ka shu na ka Rahab kalong ba kadon ke jinget ha ublei jong ki Israel baude ublei badan bor but onom don kanu ka bor ka bala ban khang inu ublei haba utmu ban le onom don kanu ka bor kabala ban yeng persya iki Israel haba uneu blei jongki udan hakaliang jongki bat kumta kani ka Rahab kala record ya ka bat la yaturu ba ujisu uhier pateng kaweni ki commitment jong ujisu kadain ka Rahab kaba kumnu blei pendon kam ya ka Rahab banlong ka wei na ki commitment je Jisu ha ka jing her pateng ka jing khai Jisu badai na kata kadau ngiyo i ba ublei ula ban pendon kam ublei ula ban pelajim ublei hakmat ublei amdan ka jing nyau shileng khamat la da ubriu unget yo ublei upai sho ublei da ka do not baro bad ublei ula ban pelajim bad ublei ula ban pendon kam ya kita ki banget hau ki ba penrit bat ki ba IT la ka jong ka jing im hau compare hadukat no ki jot compare hadukat no ki la sniu compare hadukat no la nyupo la ibenya ki da ka im lang sak lang henrei ha ba ki wan sha ublei ula ban kala duri ka jing im jong ki ban thau tmai ban pen im ban penon kam ya ka jing im jong ki bat bakin long ka jing ker khu ya ki ba bun balang ublei un ker khu ai ba ka jing im jonga jong piru kan long ka jing im ka bangai ha ublei ka bala sarandar ha ublei ba ublei nyo ban sandur ban pen kala bangin long ka jingker khu ya la de nengkong bat ka jingker khu la ka ying ka jingker khu ru ya ki babon balang leun ker khu ha ka kerteng Jisu nganduai ublei bo pa jongi ba habne ngaduai ka ni ka por nam tai ki tu bi osngawi ne ka jinga slok ka tin jomi try ablei ki baga jing im jong ki dan ha ka jing du jing kermen ha ka jing sotlat ha ka jing ngobom long aa ba try ki ba sotu baga jing im jong ki ila jot la rem rei hami omdan ka jing im ka ba memla ban thau tmai ban pen kala ban pendon kam try pen im sandur pen kala pendon kam ni ka jing im jong ki ha kerteng Jisu ngadwai amen ublei un ker khu yipi